Mucuna pruriang mo. Mucuna u dei u sohler mo. Peit tu. Phi u shong dor haduh kumba katno tu shi kilo? 600 shi kilo. 600 shi kilo, imagine sa ka jingrem u jait. Sohler. Soh Jeremy. Soh Jeremy. Ngan Jeremy ïa phi. Ïa kane ka sop ka jong u. Peit. Hangne ngi ïa pynkhuid ïa u soh Jeremy. Peit kane ka dei ta ka sko ka jong u. Ka skuin ne ka soh hynrei hashwa ban ïoh ïa utu u symbai hap ban bom. Hap ban pynkhuid namar ba u dang don shapoh. Peit tu. Ih, ta ka sko ka jong u. Te kine sha ki dang ïa bun kam ban pynkhuid. Nangta une u nut sboh, u pynlong sboh. Une u pynlong sa ka sboh. Une pynlong sboh. Ïa ka sboh ban thung ding, ban thung ki jhur ki ïa. Te finally ngi la ïoh ïa une u symbai. Namar ba tang kumba 1 kynta 2 kynta ngi la ïoh haduh kumba 1000 mo. Namar ba u shong dor kumba 400 shi kilo. Te lada phi kwah ban ïoh kum une u symbai phin hap ban leit wad sha khlaw. Nang ba phin ïoh ban die ha ka dor kaba rem mo. Peit kine sha ki dang ïa bun kam ban pynkhuid. Nang ba kin ïoh ban die sha. Ngan pyni ïa phi. Nangta une u snep jong u ruh, u pynlong sboh. Nangta. Lada phi bakla ban bat kane ka sko ka jong u ka long kaba sko haduh katta katta mo, ka thar. Ka krom. Phi la bha mo, Lamlinda. Peit, ne dei ka finally. Symbai ka jong u. U long uba itynnad haduh katta katta. Phi skop ra. Skop jok kane ni. Samen ma arngut ma lip na phi. Ash. Peit, hashwa ban ïoh kum une. Hap ban pynkhuid shwa kumne mo. Bad hadien kumba 5-6 minit la ïoh ïa une u symbai. Ta sa, pynkhuid sa. Te, lada phi sngewtynnat ïa kane ka video paralok, sngewbha ban subscribe, share sha ki paralok jong phi. Khnang ba kiwei kiwei ki paralok kin ïoh ban leit thei ïa une u soh ban ïoh ban die ha ka dor ba rem. Phi lah ban ïathuh. Mo. Te tang kumne hi. Ngin sa ïakynduh pat next video.